Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei. Ngin ym duh nong Bah Bright, kin ym duh nong kine ki rangbah kiba don hangne. Kynmaw, ngan ong ïa phi, kam don da kawei pat ka lynti kaban pynlait ïa ka jaitbynriew ka jong ngi na ka jingduk, na ka bamsap, na ka jingshah lehbeiñ. Ngi la ju kren na ka por sha ka por ba kam don kaei kaei kaba hok ha kane ka jylla ka jong ngi, ha ka thung kam thung jam, ha ki DSC la pyndap da ki briew jong ki political party. Aïu dang mih khubor shen mynta, MPSC ka la jia biang. Kiba pass hok ki shah pynfail, kiba fail ki pass. Hato ngin shah ïa kiba kum kine? Namar kata ka Voice of the People Party kan hap ban ïeng pyrshah ïa ka sorkar. Ko ki paidbah ba ïeit, namar kata shibun ki khubor sniew kin wan ha ki nongkyrshan jong ka Voice of the People Party. Hynrei tang kawei kaba nga kwah ban ong ka long ban maham ïa ki paidbah, lada ngi bakla, kynmaw kaei kaban jia. Baroh ki khun Israel kiba mih na ka ri Egypt, namar ka jinglong ka jong ki, namar ka jingbym shaniah ka jong ki ïa u Moses, ym don uwei ruh uba ïoh ban leit sha shiliang jong ka ri Kanaan, ko ki paidbah ba ïeit. Kynmaw, lada ngi ngi bakla, kane ka pateng kaba ngi im mynta kan ym lah ban ïohi ïa ka jingkylla, ko ki paidbah ba ïeit. Dei namar kata ka daw nga kwah ban pynsngewthuh ïa phi. Wat nym ailad, wat nym phai sha ka diang, wat nym phai sha ka mon, pynskhem beit ha kata ka jingmut, long katba long, jia katba jia. Ngin ïaid shakhmat ban ai ka jingkyrshan ïa ka Voice of the People Party. Ma ngi ki nongïalam, ngi la ju ong, nga la ju ong ïa kane bunsien. Lada ngam ïoh ïa ka jingkyrshan ka jong u paidbah, nga kloi ban shong noh wat mynta ruh. Te namar kata ka daw, lada ma phi ki paidbah phi dang ai ka jingkyrshan, phin dang ïai shaniah, nga kwah ban ïohi ba ki kti ki jong phi kin rah shajrong ba ngin bteng kum ki nongïalam, ba ngin ïaid lynti. Nga kwah ba kiba lah ban ïohsngew ïa kane ka sur kin rah ïa ki kti ban pyni ba em kum ki paidbah ngi dang shaniah. Kane ka dei ka jingpynthymmai pat ïa ka jingkut jingmut jong u paidbah ban ai ïa ka jingkyrshan. Namar kata da wat ai ba kiei kiei ki jingjia ha ka jingïaid lynti jong ka party. Lada phi i, lada don ba pynsngewthuh bakla, o peit mynta ka party jong phi la ïa pait, em. Nga kwah ban kren shai ba ka Voice of the People Party ka long kawei, kam don jingïapait. Kam don jingïapait. Ngi long kawei naduh ba la seng ïa ka. Hynrei nga ngeit phi sngewthuh hi, don ba phone ïa nga ha kine ki sngi ba ong, Bah Ardent, balei kumto ka party mynta? Namar la don kiba pynsngewthuh bakla sha ka diang bad sha ka mon. Nga ong balei, jia aïu? Ïa ong tip sih ki khubor. Nga ong em, nga ong phi don katno ngut shipara? Nga ong san ngut bah. Phim ju dom re. Shu dom, phi shu thad shabar. Em, phim ju thad re shabar. Kano kano ka ïing ka sem, kano kano ka komiti shnong, kano kano ka seng, kam lah lait na ka jingbymhun lehse hapdeng ki katto katne ki dkhot. Hynrei ngi burom ïa ka rai jong ka party. Ka party ka ïaid shakhmat. Namar kata nga kwah ban ong ïa phi, kam don kano kano kaei kaei ka jingshongpher. Ngin ïaid beit shakhmat. Ngin ïakynduh ïa ki jingeh. Katba nang mih ki sngi, ngi tip katba ka party ka nang khlaiñ, kata ki jingeh ki nang wan. Ka dei ne ym dei ne? Ym lah ban lait. Namar kata, o ki la mih, mo, ka party ka la leh janai, ngan ong ïa phi. Ka party ka khlem leh shongshit. Namar ba ngi khlaiñ ngi leh shongshit, em. Ngi sngewthuh ba ngi la khlaiñ, ngi sngewthuh ba ngin dang khlaiñ nangne shakhmat. Ngi la leh phikir bha. O, haba ka lyer jong u prah ka la beh kylleng kylleng, ka jingwan jong ki riew rangbah, ki riew paw khmut, ki riew paw khmat sha ngi ruh kaba shyrkhei, ko ki paidbah. O, ngi la ïohi kata ka jingwan ban rung sha ka party. Ka Voice of the People Party, lait na u paidbah nongkyrshan. O, ngi da ïatai, ngi da ïakren hashwa ban pdiang dkhot ïa ki riew paw khmat, ngan ong ïa phi. Bad ngi ju ong hi ruh, balei phi kwah ban pynïasoh bad ka Voice of the People Party? Kaei ka daw, kaei ka nongrim? Lada ka jingwan ka jong phi ka long ba phi thew beit ban ïoh tiket na bynta ka MDC election, lane na bynta ka MLA election, lane na bynta ka MP election, wat nym wan rung bad ngi. Kata ka dei kaba ngi kren shai. Ngi la dep kren te naduh ba sdang. Ngi la dep ong te wat wan pynïasoh, ngim treh lada phi wan tang ban ïoh tiket. Hynrei em phi, ngi wan namar ba ngi peit dei sa tang ka VPP kaba lah shisha. Dei sa tang ka VPP kaba lah. Te haba phi la ong kumta, dei sa tang ka VPP bad ka nongrim jong ka VPP ba ngi lah ban wanrah ïa ka jingkylla, te ngi pdiang sngewbha kein ma ngi ruh kum ka party ba phin pynïasoh. O dang te, ynda ki la pynïasoh bad ka party, ani ba ki bud beit ha syndah sbak jong ngi ki nongïalam kat shaba leit. O ka jingishitrhem. Haduh ba ma ngi ki nongïalam ngim banse shuh, ïoh u paidbah u sngewthuh bakla, hap ban kren noh da kumne hapdeng u paidbah, hap ban ong ïa u paidbah, ko paidbah ba ïeit, wat nym sngewthuh bakla. Kam mut tang ba phi i ba u don beit ha syndah jong ngi un ïoh tiket beit. Namar ngi la sngewthuh mat kata ka dei ka jingthmu jong ki. Ynda ngi la sngewthuh ba kata ka jingïoh tiket lehse kam poi shano shano. Ynda ki la ïaid bad ngi katto katne por, ki mih noh na ka party, ki leit sha u paidbah pat mynta. Ban ong nga la don bad u Bah Ardent ha syndah jong u. Hynñiew bnai nga la i lut ïa u Bah Ardent. O, um long u Bah Ardent. U Bah Ardent um shah ban leh bha ïa kiba duk. Nga kwah palat ban leh isynei ïa kiba duk, u Bah Ardent u khang. Te don ki paidbah ki ong kumta sha u Bah Ardent. Don kiba la thap ngeit. Hynrei ynda ki la ïakynduh ïa nga, nga ong, ngi ngim ju khang ban leh bha ïa kiba duk. Tang ba tang kawei kaba ka Voice of the People ka khang ka long ba lada phi kwah ban leh isynei ïa kiba duk, wat ju thad kot khubor, wat ju ai kot khubor, wat ju khot ïa kine ki nongthoh khubor ban pynlehraiñ ïa kiba duk. Kata ka dei kaba ngi ngi ju hikai. Phi mut ngi ngim don sih ka mynsiem briew ban isynei ïa kiba duk, lada ngi don ka lad ban ïarap ban ong ngin ym ïarap. Tang ba balei ngin da ai kot khubor? Ai 2000 pynïeng ïa ito iba duk bapli, phah ring ïa kine ki nongring khubor. Kum kata ngi ong em. Ym don jaka ha ka Voice of the People Party. O nangta ki la pynmih ruh da kiwei ki khana. Namar kata ka dei ka kamram ka jong ngi, ko ki paidbah ba ïeit jong nga. O nga sngew ban ai khublei kyrpang ïa u Bah Marbud, ki don kiwei ruh, Kong Fileta. Kine ki dei kiba la ïamih. Bah Marbud la dei uwei uba la paw ha ki por kiba mynshuwa. Haba la rung sha ka party la ïakren, u dei ruh u samla naduh ba dang rit uba don ha syndah jong nga. Nga la ong ïa u, lada phi rung sha ka party tang namar ka election te Marbud nai rung. Marbud em bah, kumba nga bud ïa phi naduh dang khynnah, nga wan phai biang ban bud ïa phi. Ba ruh pyni shisha tang ïa ka tiket ruh khlem apply. Tangba ka party mynta ka shaniah ïa kane ka mynsiem ka jong u bad ngi la ibit ban buh ïa u kum u president jong ka youth wing ban pynkhlaiñ shuh shuh ïa ka party. I Kong Fileta Syiem i apply tiket i khlem ïoh, hynrei im dom. Ngi don shibun kum kita ha ka party. Namar balei? Ka party ka la leh janai ïa baroh kito kiba apply tiket. Ngi ong lada phi la rai shisha ban rung ha ka party, phi apply tiket, ka party ka buh ïa kawei ka kyndon ba kata ka long ba phi hap ban soi ïa kata ka jingkular ba lada ïoh ne ym ïoh tiket ngin neh bad ngin ïatrei lang ha ka party. Don shibun bad baroh kiba apply tiket ki la leh kumta. Don bun kiba neh ha kata ka kular, don bun ki bym neh. Te sa sngewthuh u paidbah kumno ngin shaniah ïa kita kiba la dep soi ban ong ba ngan neh ha ka party, ngan ïatrei bad ka party, hynrei mynta o ki la mih ban long ki kyrtong, lada tang ha iba khyndiat ruh phi la shukor. Kumno ngin shaniah ïa ka kam kaba khraw ban kit na bynta ka ri bad ka jaitbynriew? Ka party balei ka leh kumne ko ki paidbah? Namar u paidbah u la shah shet shukor mynta la 50 snem tam. U la kyrshan da kata ka jingkhmih lynti. Namar kata u kynmaw, ka dei ka sur ka jong phi u paidbah kaba hikai ïa ngi ba ngin long kiba husiar. U paidbah u ong kumno ïa ngi ynda la dep ka MP election? O ki paidbah ki pynsngew, peit mo, da ïa bishar bha mo, da phi ai tiket MDC, ïoh ngat tang ba shu wan pan uniform, mar syn jop la law tu uniform te. Dei namar kata ka daw Ngi hap ban leh janai. Bad don ruh kiba ong ha kine ki sngi, te khubor ba ai ka VPP te sngewtriem phi. Hana byrngem ban pynduh tiket te ka jingsngewkhor to u Doctor Batskhem te. Hana byrngem. Don kiba pyrshang ban pynsngewthuh bakla. Ka party ka khlem ong ban byrngem. Ka party ka khlem phah pynmih ban ong byrngem ka party ban pynduh tiket. Hynrei ka ong kumne, ka party ka rai ba kan tyngkai ha lade ïa kata ka bor ban weng ïa ka jinglong kyrtong jong uno uno na pdeng kita ki candidate kiba ngi la rai, lada ngi shem ba ka jingïaid lynti ka jong ki ha kine ki ar bnai tam ka la pyrshah ïa ka nongrim jong ka party. Ngi shu tyngkai ïa kata ka bor. Ym dei ban ong ba ngi byrngem. Em, ka kham por lehse kato ka jingkren. Balei ngin hap ban leh kumta? Namar ngi tip naduh ba mih ka VPP marsien sar ha ka MP election, o, kiwei ki seng saiñ pyrthei ki ïa shoh tlot lut. Balei ki shoh tlot? Ki ym long ïa kren me ka shu buaid prah beit u paidbah. Ai pisa ruh ym long. Ai kiar kane dih ta ka vote te shu prah. Ai pisa kane shim ka vote shu prah. Ïalam picnic kane leit ka vote te shu prah. Na kata ka daw lada long to ngin ïa phah pan tiket noh da ki briew jong ngi phi. Ta ka daw ka don ka jingpyrshang, ngi tip bha lyngba ka intelligence ka jong ngi ba don ka jingpyrshang na kiwei ki seng saiñ pyrthei ban pan tiket na ka Voice of the People Party. Kata ka dei ka jingpyrshang kaba ngi tip thikna. Ngi ruh ngi la ïaid husiar, tynrai ngim kam trai ba ngi biang lut 100 na ka 100. Ïoh ngi shu kum liat kum lait wei ar ba ngim i. Ngi buh da kata ka kyndon, lada ngi i mynta te weng beit. Dei ne ym dei ne? Namar kata ka daw ngi hap ban pynap ïa kine ba ngi la ïasngew ïa kata ka jingpyrshang. Ynda ngi sngewthuh ba uto ba ki phah, uba ki kham shaniah, um ïoh me ka ïa tip me u dei u briew jong ngi. Ka ïa start kane ka VPP. Ki leh kumno? To na ïaleh na ka seng, ïaleh independent noh. Khnang ba u paidbah un ym i ïa ka kyrteng seng, un i independent. Oh, kham lah independent hi ban ïa kine kiwei eh ki party. Na kata ka daw ko ki paidbah beit, ngi buh ïa kine kiei kiei ki jingphikir ha ka jingïaid lynti na ka mynta ba ngim kwah shuh ba hadien ka election. Ynda la jop, wa, tang shiteng kynta la kita la poi dih sha ba u Conrad te la ïa kut tad ma ngi VPP. Ngi la leh ïa kaei kaba ngi dei ban leh. Ngi shaniah ïa baroh kine ki kyrtong kiba ngi la jied. Ym dei tang kine, ïa baroh kine kiba ngi la jied ngi shaniah haduh mynta. Namar ngi la tohkit. Tynrai lada don kano kano kaba ïaid lait na ka jingtip ka jong ngi, lada ka sngewthuh ba kata ka ktah ïa ka party, ngim banse, ngin hap ban shim ïa kata ka rai kaba ngi la tyngkai kum ka party ha kine ki por ki bnai ki ban wan. Te namar kata ko ki paidbah, nga shu kwah ban ong ïa phi, jia katba jia, long katba long. Wat ai ba ka jingshaniah ka jong phi kan kynriah noh na ngi. Tad haduh ba ngin da kurup ïa ka bor, la ka long ha u snem 2028 lane ïoh ka long shuwa ïa kata. Nga lei nga da kwah, nga da khmih lynti. O, nga ong sa lai snem kine ki nang pynngam shuh shuh ïa ka jylla ka jong ngi. Ki la pynmih ki policy kiba don ka jingma kaba khraw ïa ka jaitbynriew. Ki nongïalam jong ngi haba ïoh ïa ka jylla, ki pyrkhat ngin leh kumno ban ïada ïa kane ka jaitbynriew, ngin leh kumno ban pynneh ïa ka khyndew ka shyiap. Ki wanrah ïa kata ka aiñ ïadie thied khyndew kaba khanglad ïa u bym dei Khasi, ïa u bym dei u trai muluk trai jaka ha kane ka jylla ba un ïoh lad ban thied khyndew. Bad kata ka dei ka Meghalaya Transfer of Land Regulation Act. Ban khang ïa u bym dei Khasi lane bym dei trai jaka jylla kane ba un ïoh thied khyndew. Kane ka sorkar ka tip ba ka don ka aiñ, ym lah ban thied khyndew ki khlad jait. Ki leh kumno? Ki wanrah da kata ka investment policy. Ba lyngba kata ka investment policy kaba kin khot ïa kita ki investor na bar ban ai jaka ïa ki da ka sorkar. Ym dei tang kata, namar ba ki don na ka bor, ki tip ïa ki scheme kiba pher bapher kiba wan napoh Delhi. Bun kam thied jaka da ki agent sorkar ha kine ki sngi kiba mynta. Sa tang 15-20 snem, lada kane ka MDA ka synshar, ngan ong ïa phi, u paidbah uba ju ïoh ïa ka jaka raid ban shna ïing, ban pyndonkam, un ym ïoh shuh ko ki paidbah, bad kan don ka jingkyrduh jaka kaba shyrkhei ïa ngi ki trai muluk, ki trai jaka. Namar yn thied lut ïa kita ki jaka raid baroh da kita ki agent jong ka sorkar, bad kita ki agent sorkar kin sa die kylla ïa ka jaka sha ka sorkar, bad ka sorkar kan sa ai katba mon ïa kita ki investor kiba wan nabar. Ka party kan ïeng ban pyrshah ïa kane, ngin ym ailad da lei lei ruh em, ko ki paidbah ba ïeit jong nga. Namar kata ka daw ko ki paidbah, kum ki nongïalam jong ka party, ngi khia, ngi syier hateng hateng. Ïoh u paidbah u shah ïalam bakla, ïoh u paidbah u ngat noh ha kata ka khubor sniew pyrshah ïa ka party. Ngan ïa kyntu biang ïa phi, lada phi sngew syier ïa ngi, wat ïeng pyrshah ïa ngi, duwai na ka bynta jong ngi ba U Blei un pynbeit ïa ka jingmut ka jingpyrkhat bad ka jingïaid lynti ka jong ngi. Phai sha U Blei lada don ka jingbakla ha ka rukom ïohi ka jong phi, ba U Blei un kren ïa ngi ki nongïalam ba ngin ym bakla. Kata ka dei ka lynti ba phi dei ban jied, ym dei ban pynstet noh, ban rai noh ba ngam treh prah shuh nangne shakhmat. Bad ngim dei ruh ban liat ha kine ki jingpyrshang jong kiwei pat ki nongkyrshan jong kiwei ki party ban leh mynleh ïa lade kum ki prah. Nga la kyrshan prah, katto nga la kdang khlem kyrshan pat. Khnang ba ma ngi uba kyrshan prah ngin ong, ani peit seh uto ruh uba kyrshan u la thait, em. Haduh mynta nga tip shai. Hooid, ka lah ban don ka jingnoh mynsiem haba i kaei kaei ki khubor kiba long pyrshah ïa ka seng, hynrei nga tip shai haduh mynta ym pat don ba kynriah na u prah. Ki paidbah ki dang skhem. Nga ngeit ba ngin mih nangne, ngi sdang ïa kane ka campaign, ngi sdang ïa kane ka jingïalap ban pynithuh ïa ki kyrtong nangne na Smit. Namar balei? Ngi kwah kein ba u paidbah un tip shai ïa kata ka jingïaid lynti ka jong ngi kum ka party, bad ba u paidbah un shai kdar na kito ki jingsngewthuh bakla, ko ki paidbah ba ïeit jong nga. Namar kata ïa ngin ïaleit kumba ngi la wan ban pynithuh ïa kine ki kyrtong. To ngin ïatrei shitom kum ki paidbah ha la ki constituency ban pynjop donburom ïa kine ki kyrtong ki jong ngi. Ngin synshar hapoh KHADC, ngin synshar hapoh JHADC, bad ngin trei shitom ban pynkhreh pat ïa ka MLA election, namar kata kan dei ka final kaba ngin ïakhun ban kurup ïa ka bor synshar. Ka long kaba dei kumba la don ba ong. Ka long kaba dei kumba la don ba ong. O, ka VPP ka la jop donburom ha ka quarter final. Mynta ka dei ka semi final ba ngin pyllait ïa kine ki candidate. Lada ka jingjop ka jong ngi ka long kaba donburom, khlem artatien ka final ngin jop da kaba donburom. Mynta kane ka MP election ngi la ïoh haduh 55 na ka 100, 55 tam na ka 100. Bad ngi tip ba ha kane ka MDC election ngin ïoh tam ïa ka 55 na ka 100. MP kumto mo ki ong, MP election ka pher, hynrei 55 tam na ka 100 ki paidbah ha ka Ri Khasi Jaiñtia ki la kyrshan ïa ngi. To ngin buh thong ba ka MDC election ngi dei ban ïoh 70 na ka 100, ko ki paidbah ba ïeit jong nga. Ngin ïatrei shitrhem iwei pa iwei ban pynsngewthuh, ban pynshai ba ha kane ka MDC election ka thong ka jong ngi kam dei tang ban jop, hynrei ba ngin ïoh 70% lane 70 na ka 100 ki paidbah ha kane ka ri kin kyrshan ïa ngi. Kaei kaban mih nangta? Kaei kaban mih nangta? Ngan ong phi, ki para Garo, haba nga wan sha Garo Hills, ki la kloi ban pdiang ïa ka jingïalam jong ka Voice of the People Party. Ki la kloi ban pdiang haba ki peit ïa kata ka lyer jingkylla kaba beh. Kaban pynskhem ïa ki ka long ki peit ja aïu ha ka MDC election. La ha ka MDC election ngi ïoh 70 na ka 100 na ki nongshong shnong, khlem pat ngin ïoh 10, 15 ngut ki MLA ha Garo Hills kin lyngngoh ngaiñ kine kiba bat ïa ka bor synshar. Namar kata ka daw, ai ba ngin pynkhlaiñ ïa lade, ai ba ngin pynskhem ïa lade. Wat nym shah ïalam bakla, wat nym jied kumba ki khun Israel ki la jied ban kyntait ïa u Moses uba U Blei u la sei. Wat jied ban kyntait ïa ka Voice of the People Party tang namar ka khubor sniew kaba wan ha phi ki paidbah. Shaniah ïa ngi ki nongïalam, ngin ym bakla ïa phi ki paidbah.